Ka Good News TV Jingiaseng K.J.P Synod Sepngi ka Khublei ha Kyrteng ka thiang tam ka Jong U Trai U Jisu Khrist ha kandi ka sngi ka kyrpang ha ka bangi rakhe ya ka sngi Good Friday ngin wanlam shapi ya ka program ka iadei bakani ka sngi Good Friday ka dei ka sngi ka bangi kenmau ya ka jingsha sa Diengphna ne ka jingsha yap ka Jong U Trai U Jisu Khrist ha Lord jong ka Diengphna ha ulom Kalbari ka jingyap ka Jong Jisu ka wanra hangi kibrio ya ka jingpen ka ktien ka Jong Khublei ka ong ha ka shithi ka baningkong u Petras ka linong ka balai ka dekhot ka bakhat pra na ba u Kris u la sha shitom shisien na mar ki pop u bahok na ka Bynta ki bam hok khnang bo onyo ya lam yangi ha Khublei ha bala pin yap ya u ha ka do henrei la pin mong ya u ha umen sim kumta ha ka ne ka por idan ringkat bangi i Reverend GPL Gadew iban sam ya ka khubor Good Friday ha padang ka jongi barashwa banginyo asngo ya khubor bai pastor ai ha padang ka jongi ngin sngap shoya Tylli ki Jingiaseng kyrpang kawai na Miss Joymery Khardewsaw bat kawai pat na iba Sonfirstly Marbaniang bat ki parlok ki jongi Khublei Khublei berkat bayak ngan penkela henrei watang yala kakmat ngam i kumnuken wat bangkit yala ka jong ka pop ngam la pop jonga lai tang mami ban ba tang jing sha jong mi ha Lord Diengphna me pli ka lenti ba shuk ba jing sha jong mi siu ya karam jing ning a jong a mi wan ban ka Nongkren kidei kisya yang mibathar jin perkat snil jong iadei ki prek basam do nut mau jong iadei usum banep ba play kasnam langalong udah kat penban
Bawa berkat ya Diengphna U Trai alor lum Kalvari Kadnu usha hajing korde Damar Jong Pi Ban pen yang iki nongpo Diengphna ulasha Ban pelat yang ina jing penren Jingkit bakya uba Kalvari usha Banlong ka jing kermen Kasnam kudoru Khublei Nama Jong Kashlei Kalvari usha Jingkit Jong uba Kamel palwe kunong penin Lalong ka kunaba Nama Jong Dajing trip snap ka met Jong U Trai Yo ka jing pen ku Na jing te jing kum Jong ka po Yang ilap pelai ku Sakat nuken ya ungin penmong Daki popangile Habat rayang ula penbau Kanu ula iadei Kalvari usha Banlong ka jing kermen Kasnam kudoru Khublei Nama Jong Kashlei Kalvari usha Jingkit Jong uba Kamel palwe kunong penin Lalong ka kunaba Nama Jong Kalvari kayang sakit Kajengit Kharbithai Bantim yang ayati Nakapopasukay Kalvari usha Banlong ka jing kermen Kasnam kudoru Khublei Nama Jong Kashlei Kalvari usha Jingkit Jong uba Kamel palwe kunong penin Lalong ka kunaba Nama Jong Nama Jong Nongyaram Kihmen berkipara U Trai Jisu Khrist. Iai kengu kadem yau blei kpa jongi Baiakmenlang. Melapeli ngi bagi wanlam hangni ya kaban ngu pandem ya ke Kyrteng ke Donbor ke Jong U Trai jogi. Hakabakum ke ni sngi. Kabangi kenmau ya ka jingsha yap ke Jong U Jisu Khrist salo ka Diengphna na ka Bynta ka purthei baroh kawai ngapen pau ya ka jingsngo buram sikade ya pi kinong yalam paile hibet ban penjeng jaga pedeng jongpi bad kito baroh ki basngap ya kane ka khobor hakane ka sngi ba pilap-lilat ru jaga ban pen sngew ya ka khobor ka bakum kane ka sngi ka kyrpang ka bang kenmau bau Jisu upen pau ya ka jingiet ka bapla ka jong blei da ka jingsha ka jong u halor ulom Kalvari
Kepang pedeng jong ka Jingiaseng ka jongi hakani kapor kalong sepang ka Diengphna. Ya kaba an pun song Nongkren hakatien ka jong Khublei. Kabaong nabakata kakatien ka sepang ka Diengphna. Kalong sisya kita ke bajot no ka jing ibit. Hanrei hangi ke balayo lak im. Kalong kabor Khublei. Jingiaseng ya kilai Tylli ke Diengphna. Ka Diengphna ka himarum. Ka Diengphna U Jisu Khrist. Ka Diengphna U Kristan. Tongi dilwai. Kukpa jongi ubahabeneng. Kiai ngu yume. Membra peli ya kanikalat jongi banyak balang kumne. Ya kaban ai ka jingyaro ka jingu yume. Khublei bakraubor. Khublei ba ye jengi ke nongpop. Ke bala rem ke bala jat. Ya ingo yume membra ai ki kedeke sngi ke bakarpang. Baka barang ka jong me ka penbet ku trai ban kan mau. Ya ka jiai lenti ka jong trai jongi U Jisu Khrist. Usya halor ka Diengphna halor lum Kalbri. Na ka Bynta ban penpau. Ya ka jing ye ka babom jukut ka jong ukpa jongi ubahabeneng. Kerkhui nge bagi don lang kumne. Bagila ban syak skor ya ka kubor na ka ketin ka jong be. Baka long ka jing kerkhu. Na ka Bynta ka jing im ka jongi ka baman ka sngi. Ba balong rugi sakhi ja kene ka jing sisya. Ha ka jing im ka jongi ka baman ka sngi. Ha gitu baroh ku trai ka badon kam. Ban yo ya kalat yo ka jing pelai im ka jong be. Da U Jisu Khrist uba trai jongi. Kitip ku trai ki don ki para ki men ka jongi. Ka baka jing dom ka tab bayong ya ka jing im ka jongki. Na baka jing kendu ka jongki. Ya ka jing ka jing denja. Ki kerum keram ha ka jing im ka jongki. Ki don kam ya ka de ka kubor ha ka de ka sngi. Syak skor ya ka jingduwai ka jongi. Na babangi pan ha ka Kyrteng. Udong pun im jongi U Jisu Khrist. Amen. Ka Diengphna ki Nongrum. Ki Nongrum ki pasibriu hagi por hendai. Da ke ba penyeng ya we uding hakendo bad we pat da penkiang. Kani kerukom pasibriu kalong ka jing sirkei kerukom penyap briu hakiti ki por. Badia kani la pendon kam ya ka da ka himarum tang na ka Bynta ki merau. Na ka Bynta ki Nongwai ki bamde ki trais nong jong ka himarum. Ki bayasla ya kaban penyap ya upat syarum. Ki bayasla bad syed kala ya kaban pen klemru wad ya ka himarum kumjo. Ban pen sirkei ya ki briu ki bakum kita. Na jupen saja ya ki. Da ka ni ka jingsa narpana. Ka an jong ka himarum. Ka ya tu syai ba mde ban le ya ka ni. Ya unu no. Unong syong sinong jong ka himarum. Ya ka ni ka jing pen saja. La ban le ki arukam. Ka banengkong kalong te yakikti ke jong nong kam sniu. Da ki terlai hau ding penkiang. Ba te dau terlai haki kejat jong unong kam sniu. Ba dia kamet jong u te mar siteng haka Diengphna. Ba da ka bale kumne ka sorkar rum. Kala bario i ya ka jing sisya. Bau briu. Pala syak pun saja. La ban iem ar nilai sngi. Halor ka Diengphna. Kawai pat kurukam pun saja ya no kam sniu. Kalong da ka basa da ki prek. Hau ding penkiang ya ki kti ke jong long kam sniu. Basa da ki prek haki kejat nong kam sniu. Bada ka bale kumni. Ka jing sirkei kalong. Bau briu
ula banyap tang hapdeng sngi shimit. Kinong song sinong jong ka himarum habakisya ikabakum kini ka jinja ka jingkoslai. Ka jupan srim ya ka jingim ka jongki. Kalong srim ka jingpan saja. Ya unong kam sniu. Umrao. Nongwai. Ubapat sniu ya upatsya. Bapat sniu ya ka himarum. Ka Diengphna U Jisu Khrist. Ka Diengphna kabau Jisu Khrist ula syayap hulum Calvary. Kalong ka jing penkut ya ka jinglong kabakan jado ka Jong U. Kabaka jingim kabatang lai pulai snem tam AA. Ka history jong ka jingim ka Jong U Jisu Khrist. Ka dei ka jingpan sajai ka jingim ka Jong U. Nado balakhay u ha Bethlehem. Ulong ubalasya ibeng. Ubalasya krenbeng. Balasya rkibeng. Balasya bisya bomhok. Balasya ka jingyap ka bapo tam. Halor ka Diengphna. Ubriyo ubalakhen u. Ubriyo unong kam sniu ubakraw. Ka Diengphna ka Jong U Jisu. Kalong ka jingpan serkay yaw mraw. Yaw Nongwai. Ubasyang hapo ka himarum. Hato Jisu ulong umraw. Hato Jisu uday Nongwai hapo ka himarum. Uday nong shet kala, yakaban penyap yaw pat syarum. Hato Jisu umday unong Nazaret, ubadon hapo kajing sensar, jong kahimarum. U Jisu, uday unong song sinong, jong kahimarum. Balay uhap banca pensaja kumni, kum unong way. Kum unong shed kala, but kum umraw hagajing iem ka Jong U. U Jisu umlong ubakum uta hagajing iem ka Jong U. Uwan siya kani kaportay, badyalap ya kahima ka Jong Khублei. U Jisu long nong Nazaret, try sinong kahima rum. Kajing sensar bomhok jong kaniam jiu. Kajing bisar bomhok kasan hima sima kahimarum. Kalong kadaw jong kajing pun saja. Kabakum kani kajing imdo kajong U Trai Jisu Khrist. Halo ka Diengphna kajing yap kabasirkay. Kakubor syapang ka Diengphna kalong kabae tan ban sngutu. Ban siyempang nakabor jabing jong ikibriyo. Naman ka jing perkat salon sar jong kibriyo kalong. Ya uno basya penyap nakabasa narpna. Unong kam sniu. Ka jingle jong U long uso. Ubaday hok banjo panpan saja. Namar kalong persya ya kaniam jiu. Kalong persya ya kaanjo kahimarum. Namala nyaw yu umra unong way. Kumta uladay bansya ya kabakum kani hakajing imdo ka Jong U. Ya kabakum kini kibriw hapo kahimarum. Kimnei banim. Namakalong ka jingma yaw patsya ya kahimarum lemro ya kinong song snong. Baryato kana siya pang briw balasya pun saja nakabasa narpna. Bawlong ubabha ubahok. An siya arkibeng.
An sya nyaw ben. Bat an sya subas niu. Haka bos an syar jong ka hima rum. Bat ka bor bishar jong ka niam jiu. Ka jing bishar brio ka ong ya ka bakum kini ki brio. Kala day hok bakin mat ya ka bakum kini ka bainong. Namar ka bainong jong ka pop kalong ka jing yap. Bat kumbau brio bet kumta uyo at. Kata kini ka jing yo i jong ka perthei. Yau Jisu halor ka Diengphna. Makata kini ka rai ka bala dep rai lepa ka perthei. Bau day ban sya ya ka bakum kini. Ban yalap syapang ka Diengphna u Jisu balasa na pna. Kalong ka ei. Ka bamla pediang da ka perthei. Hanrei hauta balayok mat ya ka jing light lui. Nakabor jong usoitan bat ka pop. Sengap uperta bot uyalap uang. Nama kata ka ketin sa pangka Diengphna kalong shisha kita ke bajot no. Kalong ka jing ibi. Rehangi ke balayok light im. Kalong ka bor Khublei. Ka kubor sa pangka Diengphna. Kalong ka bor ka bakodor hadu kata. Yau nong pop. Yau merau jong ka pop. Ban yo light im. Nakabakum kata ka jing im ka jing. Unong we. Uso senong haka hima jong ka perthei. Kade ka kubor. Bat halo kade ka jing shisha ki para bagit. Habang ikan mau ya kade ka jing sya ka jong U Jisu halo lom Calvary. Bagi pen skem ya kade ka jing shisha. Haman ka por bagi rakhe. Ya ka sakramen jong ka jing kawai ka Jong U Trai. Habang ikan mau ya U Jisu halo ka Diengphna. Ngis ngangu ya ka plan ka babom jukut ka Jong Khublei. Bala ay ingi ka bor ban jap ya ka pop badu soitan. Na baka jing kenya ka Jong U Jisu yala de halo ka Diengphna. Ubrio, uba iem, ubrio, uba yap, ka jing yap ka basirkay. Banlong ka jing ba jong ki wei pat ki para brio ka Jong U. Kadon ka jing pala ka bamayan, haka bor jong ka Diengphna ka Jong U Jisu. Ka bapalat ya ka bor siyempang jong iki brio. Yo Jisu halor ka Diengphna. Balasa da ki prek haki kti ka Jong U. Balasa da ki prek haki kejat ka Jong U. Bad halor ka de ka Diengphna. La jau ka snam halor ka Diengphna. Bada ka wei pat ka liang yo yau nong pop. Balasa perem haka pop unong wei badu so senang. Bas ngaurem na ki pop ki ba pelong yu ba long brau. Jong ka jingdom. Bad yo ba kumuta ka ba kum ka jing im ka Jong U. Ya ka Diengphna. Bakasnam ka bajau hakta. Badu yeng hajan ka Diengphna. Hajan jong kasnam. Bada ka kelipat ka bau pet sa U Jisu. Habau ay tiya ka bensim ka Jong U. Bada ka bakum kata ka kelipat ka ketien ka Jong Khublei ka ong. Khublei ula ay uhoy ka Kyrteng ka bahak halor baroh. Bahak kata ka Kyrteng U Jisu ki khosiu baroh ki Diengphna. Ka jimot jing perkat unong pop bubalarem. Basate merau unong wei. Padu merau. Ya sengau. Ya ka sur jong ka jing iye ka jong pa jong ba bring. Ka bapasiaw ka bo. Go kun. Do. Bendem. Yarade.
Ko kon tongit ya ka ka ba may yoi hakade ka khaliman. Ka ka ba may mat hakade ka khaliman. Aba may don hajan ka Diengphna. Ba may yoi ka snam ka batuy na ka Diengphna. Ko kon tongit. To ko gu rengkang no menta hakade ka khaliman. What are the tien ko kon? Ngang yapi. Bran unong pop ubalarem. Umrao jong kapap bad usoy tam berkacingdom. Siem ya karai ban jam sesiliang. Bad hangta. Ulalait nakajiyap. Siya kajingim. Para bangit bahit au trai Jisu. Hang ni ka don ka jingmayan ka bakkan jablay. Hajan jong ka Diengphna ka jaw ka snam ka don ka jingmayan ka bakkan jablay. Ka don ka jingmayan ka bakkan jaman sim ka batang ubriw ka briw ka balamat ya ka jing siw spa Calvary. Da ka snam U Jisu Khrist. Ula ban siyempang ya ka jingmayan jong ka de ka jingiasem ka Jong U. Kimen ki para hang ne ka don ka bor ba ka jing start blay ka bala buri hakmat jong ki briw ki badang sa hakata ka jing jot ka badang sa ka jimraw ka jing long braw jong ki ka jing dum jong boman. Habaw briyo ula rengkang. Usyem ya karay barengkang badjubap. Ya kasur kabami na Calvary. Kokon pendem. Kokon tongit. Kokon topit. Rengkang. What are the tien? Jam sa siliang kon. Habaw jam sa siliang yaw lain. Ukalalong briyo, ubakongo ya kasur jong kajingit. Uya siyem markmat baru kongo ya lodong unong padiyo, Jesus Christ. Mentawla kloy banba la ka jong ka Diengphna. Wat lada kayalam sedu ka Diengphna Calvary. Badurwai yaro hakata ka klipat wang. Te mentalas ting ka Diengphna bangan ba. La jem ka jing shitam. Banrwai ngala. Ka kemen ka do'nut nga sup mensimhi. Ban bud yaw Jisu. Shalom Calvary. Hang ni yoi. Haka Diengphna ka Jong U Jisu Khrist. Bat ka don ka jingiem ka batamay. Rengkang yaw lain. Pet siya ka Diengphna siya ka snam. Jam siya siliang Jong U lain. Ka don ka do jingiem tamay. Kabakaktin ka Jong Blake pa ang. Uay ubangit ya ka ni. Unyo ya ka jingiem ka batamay daw Jesus Christ. Nabaka day hang ni ka jaka penyasuk hapdeng ublay bad ubriyo. U Jisu long ka jing kanya penyasuk. Hapdeng ubriyo unong pop ubala rem ubala jad. Bad walong tao Jong U. Upadiang hon mensim, ya kane ka jing kanya, bahay tilot ka Jong U Trai, yala de halo ka Diengphna. Bat ka bor ka batmay Jong ka Diengphna. Baw yo iba ka de kalat, ban penksan yaw beman. Kalat on yaw bayap, ban yo im. Kalat ka hok, yaw unong palat, badu blay, ban suk ka mensim.
Kane ka Diengphna ka Jong U Jisu Khrist. Ka Diengphna ka Jong U Jisu Khrist. Kalong kata ka bor yaw ta bala yaw lai yem. Na mahunot ban rengkang yaw lai. Jong ka jingyap siya ka jingyem. Ka Diengphna u Kristan. Ka Diengphna u Kristan kadai kata ka bayasrim baka Diengphna ka Jong U Jisu Khrist. Andai ka baya per bak lebak na ka Diengphna Jong ka himarom. Ka ktien ublay ka ong. La daw no ruman banwan na din jonga. Ay ba unlen jelade. Ban ba ya ka Diengphna halakak sngi. Barun bot ro yanga. Kababa ya ka Diengphna halakak sngi kamot bakatew. Kabasa anar pnai ka jingkwa berai ka do baroh. Kabab kentup yaki kmat ki jongi. Yaki skor ki jongi. Yaka sentur ki jongi. Bada ka sni do ki jongi. Ki balang ka kerdap jong ka jingtip. Kaktien ublay ka ong. Te kita ki Jong U Khrist. Klasa nar pna yaka do lem baka jingsam kwa. Baka jingkwa jakle jongka. To pit penyap tron yakid khot bet jong pi kabak kendo. Kabak klem ka jingkwa basniu. Baka jing ikwa lalot kabalong ka jing mane blay tau. Ka jing bam khot kabale nuti. Ka jing ya aik suot. Ka jing yasyon. Ka jing bitar. Ka jing yania. Ka jing pihon. Ka jing yapat. Ka jing yapat niam. Ka jing khlat. Ka jing bishni. Ka jing di kiat. How. Ka jingduwai ka Diengphna u Kristan kalong. Ban ai ti lot jalade. Ban len jalade. Hakata ka jingkhot ka jong ublay ukpa ubahabneng. Bayo iya ka snam ka bakordor. Ka jingknya na ka Bynta jongaw maraw. Na ka Bynta jongaw no so snong. Hakaportay sngi. Kidon kinong syun jong gagos jong ka Diengphna ka Jong U Jisu Khrist. Kinem tang baka syuyat baka syuyem tang yalade. Ne kidahi kaya ki weru ban iya bale ke bamaki ki iem bat kile. Hakan ke jingim ke jong ki ke baman ke sngi. Sngap ke ktien ke jong blay ke ong ke bakum kita ki syakri ki Boku kumta kim sakriya U Jisu U Trai jongi. Ki sakriya la ka jong ka kpa baka daka ktin jali do baka ktin arsap yarro ka sentu ka skisukor yaki baluhilo ka donut. Siapang ke bangaju ya thu hapi bad mentaro ngaya thu da ka bayam. Baki long kinong syun jong ka Diengphna U Khrist. Keba ka bakut jong ka jongki long ka jingjot. Keba ublay jongki long ka kpo. Baka buram jongki ka jingle ran jongki hi. Keba yai mod berai ya ki bahakandau. Ya keba kum kita ke badang long berau hakaportai. Keba kum kita ke badang long so snong hakahima ka jong ublay. Kita ke deki nong syun. Jong ka Diengphna ka Jong U Jisu Khrist. Ka Diengphna ka Jong Kristan. Ka pensilur yu Nongrwai. Na bawlalay silang na ka jingyap si ka jingyem. Try kenra topet na ka jong ka ket. Ay bo na do menta iadei ban klet. Sngap urwai ubalalay iem. U Kristan ubalalay iem. Ubara ino ya ka jinglong brau ka Jong U. Ya ka jinglong so snong Jong U hak hima ka Jong Blay. Ka jonga ngadu lang ka Kane ka bakor.
nang sadya nga Jisu ganli kum kayor. Ka Diengphna ka Jong U Khristan. Kadai ka jingmi ka bapla da ka Diengphna U Khristan kalong ka jingiem ka bayasrim baru trai Jong U Jisu Khrist. Ka jingiem ka batap ka balasan syarya ka. Nado no kli hado kejat. Baroh shirandiyang ka jingiem jong ka bapanjay da ka jingiem. Ka jingiem jong ka jingiem Calvary. Kalatap ka snam Calvary. Maka ketin ka jong boleh ka ong ka penkenmau yiki ong. Piwadya kit ram nanoro. Retang yakabanya para loki. Mau tahu ba ya weipat. Upendepken ya kehukum. Lada donro kano ke weipat ke hukum. La kelum ya kahakane ke jingong. Ka jing nama kata. Kalau ka jing pendep ya ka hukum. Ka ketin ke jong Khublei ko. Ka renjeng ke jong nong pop umrau jong ka pop. Badu syaitan ka jingdum. Lasan syari ki kmat jong u da ka jingye. Lasan syari ki skor jong u da ka jingye. Lasan syari ka sensur jong u da ka jingye. Lasan syari ka keti ka jong u bans batba. Da ka jingye kal beri. Uya da ka kmat ka jong u Jisu belasai di balapun kojo. Badu long u jing tau batamai. U badan hau Kris. U long u jing tau batamai ong kektien ke jong Khublei. Ka Diengphna naba kata kalong ka umpo leu ka benjen leu. Ka bamdan ka jing U Trai ke jong ka. Na ka bami ka jingiem ka batamai. Yau nong pop u Nongwai, u so snong hakima ka jong Khublei. Madau deu dong song snong bapura jong ka hima ka jong Khublei. Maka ketien ka jong Khublei ka ong. Nabagi long ka jing bi yau Khrist. Yau Khublei. Hakita ke balapat iem. Mtang kumta ka ketien ka jong Khublei ka yatho jigi ba ka ong. Ilong ka jing bi u Khrist yau Khublei. Hakita ke balat jat no ru. Handai ka bangidang ye iem akan ka Khardewsaw. Ka jingkele ka bami igi ka ong. U bala balai iem akan ka Khardewsaw ka badap da ka jing pensoi. Tien ka jong Khublei ka yatho igi ka ong. Ki bamla bat ki brio. Ki long ki bala bat Khublei. Kumnu ngin sngau tho ya ka dor jong kata ka Diengphna ka tien ka jong Khublei ka ong. Utau mensem, utau nong pentren, mensem bakod, hikaya pi, ya ki baroh. Bad pentip, ya pi ki baroh. Ya lam ya pi, syaka jing shisha baroh. Bad pentip, ya pi, ya ki ro, ki ban sawan. Ka history jong kabalang hari kasi jantia kayathu ka ong Khublei. Habau ram sing siem sora. Ula klat no. Uday bos sing siem. Badai hok ban kiu ya ket siem ka hima sora. Hanrei. Ula priang ya ka Jingiaseng Kristan. Baka Diengphna halo lom Calvary. Kerong ka bor ka balak penlait iem yu. Kumta umlong syuban perkat. Nabaki don kiniam kedukam bahabat pendek. Habat hong siem hakab hima sora. Naki menteri jong hima sora. Kedas ngau kwa dik bau borsing siem. Badai hok ban kiu ke ket siem. Bau day ban shimti ya ke ket siem. Dakawe ke jimot. Kena lek badai siem badu borsing siem. Bat kala ilek baki kendo bakala kro yu ubiyo. Ko
borsing siem. Toleno ya ka de ka jingai Kristan jo me tang sisgi. Bangin yo ban pendep ya ka jing thong siem ya pi. Snap u borsing siem. Ubala light, ubala rengkang sa siliang, ula light na ka jing yap sa ka jing iem kepada ka ding. Jawab. Menteri Badon Burang. U Jisu Khrist umlong kom ka sopti ya ka ban pong. Ban salau pat ya ka. Wei bala pong shisid yu. La pong jiu nam. Kata kade ka Diengphna Jong Krista. Uso jong ka Diengphna Jong Kristan kalong slim bat u Jisu. Sisim bala arti ka mensim bala pediang hun dong kpau bahabeneng. Kalau long tang sisien ban pediem yau nong pop u Nongwai ha ka Kharbithai ya ka himarom. Siya ka jingiem ka babom jukot kalong. Uso jong ka jingkot chibot ka barangba. Wei bala pong yu. La pong siu junam. Yau Jisu Khrist. Nonggrwai kom u borsing siem. Wala maat ya ka jing perlait lut. Ya ula ka jing long brau. Jong setan makapop. Mandau don ha ka hima ka jong blay urwai. Bal kod jimut kum ne urwai. Yau Jisu ban srim. Kat ba iem Kharbithai. Dem ai ti lut jelade. Ban syakri tang yau blay. Ka bor jong ka Diengphna. Ka jingmayan ya ka balaburi dakmat jong kita ke bai la jot no. Ke dang don ka jinglong brau. Ka hima ka jong boman. Wan na bening syane. Ban wat yang i ke brio. U dem lot. U te lot la ka jingiem. Karam jong i ban siu. Para bengay kene ka kubor yang aban sepi. Baru blay un kerkuy. Na ka Bynta ka buram ka Jong U Trai Jisu Khrist. Amen. Jingduwai. Bahaju ni baham dengai ui me. Na ka Bynta ka tiga poa Nongkren pedeng jongi. Ya ka kubor jong ka Diengphna halo lom kalbari. Lagi don ka bokom kata ka di kendo hang ni medon ku truan. Ang Lord jong ka Diengphna ka sur ka bong nong po puyo i aka kalimat pa may IT aka bensim syok pa jong me. Unod ban jam na mauyo i aka jingpen sumpen slejo. Nakasnam na ulum kalbari. Ula jam siliang ban lakot jibot. Yau Jisu ban srim. Try keren hapdeng jungi ka po. Nakabentao Jisu Khrist mo try. Amen.